Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka election committee belajet da CC jonga KSU kataling bau chairman ubah Danik M Kriem baru sekretari ubah Samuel B Jirwa kala pentip bahaga kendai terik jemang arja penrio kan don ke election jet nongket kam jonga KSU haga baga samai te kam jonga nongket kam bamenta kan kutno kumba kolong menta ya ka KSU Ïalam do samla lambok starwell marngar kumu presiden baru samla Donald V Tabak kumu general secretary haga ni kesngi ke KSU kan yok banjet nongket kam batamai jongka la kini nongket kam bamenta kendang peteng biang nekin wan not di Kiwei ki batamai kat kum ka kerwa kala ong baka election kan long ha dinam hall ha kapor sau beje jan mien jongka kendai terik jemang arajar arpundrio ki nomination paper an sedang ban ai naduk ka sau terik uyayong aduk ka kadui terik uyayong arja pundrio naduk ka por kadui beje mesdam aduk san beje jan mien na ka office rekam ka KSU na ka benta ban penpoi ki nomination paper kan long naduk ka ndre terik uyayong aduk ka khalai terik uyayong araja pundrio aduk ka por san beje jan mien ka jingweng no ya ka nomination paper labu tang ha ka khat sau terik uyayong arja pundrio ka jing bishari ki nomination paper kan long ha ka khat san terik uyayong arja pundrio ha ka por shi beje mensengi ka election committee kala batha ya borok ki unit ki circle bat district unit ban penpoi gi kerteng jong ki nong jet ka balong shipong na ka we ke unit circle bat district ha po ka khat we terik uyayong arja pundrio ha office terekam jong ka seng hajia